Kajing tui kejongi kumki kun jang elaka. Hadir ba ngeliak sengau ya kajing ot jingnam. Jang tibabon ki kun jang elaka sutnga kejongi baro. Pada kada kajing ot jingnam kejongi kepelong ini kumki kun jang elaka. Pat pelong dia kawin ke komiti ke bengiong ke Environment Coordination Committee jang elaka kejongi. Pada berkat aga jingnya de bagi kijing sniu jang mariam. Pelong ini pun ke komiti ba ngimbi syakmat nak benta persyak yang kini ikut factory kepada apa jong ke elaka ke jongi kawin ke daw ke konsal ke ngimbi syakmat kum ke komiti hi hadir bengile syong tak tu bane kirangba ibeli dan benta bagi hadir ke komiti lalu nongyalam balang haduk ki wahat chinong haduk ki doktor ki lawyer ki dan batni bagi kun semua bedon lopo jong elaka pada kebai ke jingtu ke jongi ke bangi mi syakmat ba ngi persya hade jingde bakine ikut factory ba lami jelle apo jong elaka ke jongi ngi kum ki kun jong ka elaka ong hapan se ban mi no syakmat na mario I ba ke jingta jong ki ku haga koi kia haga kamai keji parka im dosa jongi long kidang chu sna tang kat ba ni tli snem pada la mantala operate kumba argo tli e pat ke ke bangi kendit kalong ba kejing kta kala kiu ya kejing pang jong gibreu ila sitom bat lamat ya kini e bero ba ke bangi ngilap tang sudah kendai beji menme nane khabi beji ngilap di smart utung bangimla suban ring mensem long keni kelong ke bama ngutip baya karbon monoxide kelong bama baya kejing im jongi but ke ngilap untalada kitrikam kini go baro kumba kilayo ya ki certificate ane ya ki clearance certificate na ka single window agency ke bamut ngila im kum hapo kitu concentration kam kajung im kajung I kam don la weshu bak ngila ba ki kini ki ko ki peni be ki tem da filter na ne tem da pengkhoi mane tem da le ignu treatment bak ngila baru kakum ki notification bak ki guidelines ki ba ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board ngila ba ki depan bu ya ki distance hapding kejing jenga yang ki ngila ba ki don ru ki ko ki baburi bran box no itu kumkishon latar ki ula yo kumbalat ligi awat cleanest village hapo is an hill district kumju kemola maliang kala yo cleanest village but nati ba chibon ki awat ba kala long ru kawe ka chinong wala ponam hakaba kiu ya ka mariang ke jingbha jong ka mariang ba ki dengi state ba ki lumkiwa barang latip ba chibon ka pertheu ka latip ya ka chinong maliang henry kini ki ku kala snam ta hak mat jong kini ki chinong kamu kita kajing kemilenti jong ki kun ki ti jongi ya kalawe kajing ba kalmut kaladon miladu ya kajing kermen tinda kata kadau lengba kini yo iba ngi lakhi mestep yo iba ki tin ying ni tin ying lap ba ki sok da ki ta ki pum ki bayong but ondala wan slap ro yo slap bayong long kata kajing kendit ke basyakhe ende kum ka statistik bangila yo ban survey namangi ke komiti ngila tangga kumba kasan teli bala tre iman ada kini kitri haduk kumba ila iyo I haki kubor ba pero da ki sapo sanpo teli ke mut keni kemut ke jing im ke jongi hapo jong ke ilaka particular ni hapo ilaka stomahi kemut kamdon su inang ta kadau ngi patru ya ki badon ya ki bor singo ba ban pe ni ban singo lem ni ban singo ngiru kini ke jing pat jongi ya chief minister khamtam ban le ya ban kam habede ba kini ki illegal coke mining aki illegal coke factories ani ya kini ki belong bi ain bambat yo ya ki kod islam ngala ba kam don kono ka acceptance ke ba la ai da ka state environment impact assessment authority ban pha sha ka state expert appraisal committee hendring kendit kensan ha kejingker ke ha peding jong ke jing lockdown ha peding jong ke jing khang ye ki office ngilap ba ha ka khap pratrik ter hado apwe ndri ba keni ka state environment in impact assessment authority gila pha ya kini ki court ban accept ban la pha ru sha ka ni ga state expert appraisal committee
Henry ni sing thu ba kini ke don ke ba shalandet ya kini ki traiku ki ba le ni ki ba menteri ya kini ki ku long behind na ka daw ngi pat ru ya nadu chief minister but ya kinu ki committee ki ba de ban pe ya kum kini ya ki clearance certificate ki de ban snyu bha ban ya pe bha ba chwa ban ai de ban don ya ki inspection ani ki assessment but ya ki survey ha chwa ban ai ya ki korkisla ki ba de ban ai kabalai rum bangkren makarpat yu ya ka MSPCB ngla persang ban file ki RTI ha ba de ba ki information ba de ba ki ni ko ha ko MSP ngla ba ka MSPCB ba ki dang don chi ki dang khang ya ki office na ta ka daw ngim la ban file na ni ban yo ya ki report ki ba biang ha ba de ba ka MSPCB and de hadu mentai hadu nai mach kat nyu turik ara jar boy ngila ba ki don tang kumba sandali ki coke factory bedon ya ki CDO dan kata daw ngikarpat ya ki MSPCB ha shwa ban ai dan ni haswa ban issue ya ki CTO dan ni CTE ki di ban one ban inspect ban boot ru ya ki rule ki ain ka kum ka notification bakila pan mi ana apply tarik December ajar apeu ban boot di guidelines hendre ngim dong kenu ka jing persak wi ong la ki boot di guidelines hendre ki jing persak long ki bun haba kumba khandai persen ki de ki balong illegal bat ka ba kene ki jing pan mi jong ki ya ki tedem ka ta ya ki nong song jong ki elaka bat ya ka lewe ki jong ni bra ko we jumstat jo kene por mi ba kini ki ku factory ta kila jele hagde ka thanjungi ta nga hagde por ku mura ma snong na we ka snong jo ke elaka habang I kene I kalong kanno ku ba isang sot ya kalawe jong ki kun ki ti jungi ka por ba shkmat te ngawan ban ya don ta lang hagde ka por ta ka we ka jumut nasngam kia kene ban yeng persa ngawan man yeng ne ban ai jingsan lang kagani ka ko to so committee ta ka we ka jumut namar ngiyo iba la da kumne kadi ka thain jagi sene stakan no kani ka mariang jagi kan long ka ba chaklia we ka ko kamlong ka sustainable development ani ka holistic kadi ka tang ka one sided ka peruspa tang kita ki industrialist tanrei ya babon balang hi kadon ko ching sakta hoi lamba jong ini ki banana da I ka to ka kubor mi hagawe na kichong ka bana ko hai lakar jong ni angte hanong mi hills ka jing yam na ne ka jing sosi jong te ki promotion ka bokodor ka jong te ko bala lam phang gawe no hat chong hoi ka jing mut ka jong ni ban percadu kata-kata na ki follow the guidelines ka kum jong ka Meghalaya State Pollution Control Board handai manta kichu thang phatha se ikalawe ka jong ni kum ne oi kam tam chaka thang is jan kia hi bro hoi nyo I yaki nyo I yaki ba ki toy tang bandi imyo le se nada ngim te lakam ane ka sarkar kam te lakam dan nada kini ki try kok kim follow ki guidelines le se ngim yo snyo we kale andre bandi pat bandring pat imyo marta ngakarpat yaki khun jong ke elaka sutunga ngakarpat yaki nong chong chong habo ki East Chandigarh district block away coba islok tilang pati pan perkhat namanta kamanta bat kalwe ka jong ila chala isni yo makani kathan ka jong ka longpum kitu ki coast town tani kita kijaka ka bom long chu chong breu makata ngakarpat rit happy ki pat ba coba bichar ba yo lab der ka poringi jo lab ka jing man sawing hedin habon namar hoi ka jing sosi ka ba mi da ni ko bon ki bapang khamtam ki yo ik to ki rhinitis infectious ane ka ta tang ban ring sen ru ki ba don ki ba storm don ki ba sat undang khamtam ka juk jong ni covid ka khandai man ta ngim tip chu hato kane ka ba ngiyo mata ka dei ka jing utung na ka ko factories ne ka dei ka ba ngiyo yo ni covid ka khandai ngim tip chu ada ke ipat ngapa ban ong lang chapi ki pat bab yo I lamba jong kane ka video le ne jong kane ke YouTube karpat pi ben subha man kar chang lang ban ngi nang ba ngi la even belong sustainable le ne belong pan bahaya kemariang ka ba uble ula ai hanga happy namar kuntar nan ong latin no way what's to way if you want to cultivate peace protect the creation of God. Nada fikwa ban bet dan ne ban te ya kata kajing sup subha sumar ya kajing thau ya kajing pelong ka jong uble
brain don kat nampak ki borok kinong chong chong hapo ki sentia kinong chong chong hapo ka jalla ka biit ka bathon ka jonga ka jong pi